Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Kekasih Students Union Nongpoh Circle, kaladawa mardor nagibor penya jong ka Civil Hospital Nongpoh, bantung ya ka jing tokit, bat ban pensitam ting e ya ki Nongtrei ki batrei Torti ya ka kam. Kani ka jing dawa ka seng, kadai hadian ka jing ujor jong ka wei ka Longkmie na kathan Umden. Kabalalet ban kha khulung ha ka te ka jaka ai jing sumar ha ka shipotrik jong ubenai jemang araja apusan. Layatu obagate ka Longkmie kalayo banmi na kate ka jaka ai jing sumar haka khat sautrik ubenai jemang arhaja apusan bat henden kasni kata ka arpusan trik ubenai jemang lami penban da Kynphad kat ba kate ka Longkmie kadang lit shabar kabala pensyap tiang bat penlingo nganya ka da ka jing snokya halor kani ka jing ja kinong yalam jong ka KSU Nongpoh Circle mentakasni kilalet banya kendu sundon ya ka doktor di bela kabadai ka medical superintendent jong kate ka Nongpoh Civil Hospital na kabenta banyo jing pensyai halor kate ka jingja usamla rishat lapang habakren shakila pathai khubor ulay thu bakaseng hi tang mariyo jing ujor halor kani ka jingja kalalit hiar hinden kasngi sha Nongpoh Civil Hospital banwa jing shai bat namar ka dei kasngi ublay bat ka jing bamdon ki officer kala pelong ya kaseng ban bodien biang ya kate ka kam menta kasngi uba rishat lapang ulay thu ru baha ka jingi kendu jong ka seng ka doktor di bla ka bakubur bakaladon ka jing bakla na kaliang ka jong ki Nongtrei ka te ka jaka ai jing sumar bat kular ru ya ki nung yalam ka seng bakin shim ya ka sin jam ka bating e ban pensitom ya ki Nongtrei ki bali Torti ya la ka kam khnang bakum kini ki jingja kinumwan ja shu hadin habot Pagkasni na kaliang ka kasis kanina ng po circle ni wanang ni po civil hospital adin de jing ujor ni na iwi Longkmie basong basang ti ha Umden ka jing ujor banyon i kalong ba hadin ba ilawan ban kaklung ni po civil hospital Nongpoh kaladan ka jing le Torti na kaliang jong ki Nongtrei hang ni jing le Torti kalong ba hadin bala dap bami na hospital jing tin jing kaklung jong ni ilami ilale shing hadin atli duna ila dan ke jing sitom ke jinggot akaba kaladan ka jing jago akapor balik penji dan kaliang jong i ila ujo sakaseng manhinen dan kaliang jong aseng ruk marmar lawan hinen hi kasing ni mani kendu i Nongtrei jong hospital tadi ngi jong jong aseng hinen nomor bakare si ulai kaliang jong aseng minum kendu i Nongtrei ni dan tangi lawan yang tak kasni bat nilayo ban kendu ya di medical superintendent jong ka ni hospital ukun juro ila hak kador kaso i kendu ka di MHO yang lang jong iru ila kubur ya kena jong Torti jong ki Nongtrei jong ka hospital bat nila terpat di Nongtrei jong hospital ba kinle ka bating e kada lang jong iru ila kubur ba kinle ka bating e air ko bisnes nak menta de Nongtrei Torti la kanta de jong jong Longkmie ila terpat ni ki Nongtrei jong hospital ba kin ai jong lot insang ba jong resep apa di Longkmie ka kermo ko bana kaseng ka pa kalong na ka presiden yang kalong ba kini meja su kini jingja nang ni skmat ba kung kaseng ta ilap yang iban bang sai sin bat ni lero isi jam sebatnya